Ngi ai ngô yêu blay hagani kapor bengi yo ban shakri yo try link ba kani ke YouTube channel yak bala penbet da ka balang ublay klesha molai no kwar shalom pada kejuru kapor ngashim yakani ke benta ban ai ku blay ya pi baro ki prapangai pat ki perlok be ku pet nembà kani ke YouTube channel halaki yeng ki yeng bada ba pai ya kani ke jinglong jingman hakari bat ka perthai barakwe pada bangi pai ka jella ka jongi ngi ba ka jingta jong niu knyang jingpang kelenang kiu na ka por ka por bat kani ka long ka jingduai jongi kum ka balang ya ka ba ublay un kerku un dan ringkat un suma suker yangi baro da ka ti ka badan bor ka jongu pat kalong kejing duai roh hakani kapor namanta kinong sinsya ki bos sorkar bat khamtam katrat kabret pet ya ka koi ka khia khamtam ya ki sipai ki bhakmat lani ki frontliners banyale yunu knyang jingpang ki doktor ki nurse ki asha ki aganwadi bat kui ki nong tray ki be don hak ke atrat jong ke beri pek ya ka koi ka khia ki ba shim ya ka ni ka banta ringkat bat ki bor pulet ki ba pahara ublay un kerku un dalam ringkat bat pi nang ni syakmat bat un pancai bor ru ya pi ti ha ka ni ka por ngini apoino syaka banta jong ka jing syakri lang ka jongi kum ka jing khot syaka jing syakri lang jongi ha ka ni ka por ka mamanta các thiên cái trong play con cung nè Henry cái por cái cha bắt cái long minh ta keng haba cái nong mani play cái bà shisha cái yamani yêu kupa ha cái minh sim bắt ha cái bà shisha là bao kupa ru uat ya cái bà cung kita ban yamani yêu play ulong minh sim di cái đây ya cái bà mani yêu ban mani ha ka mensim bat ha ka bashisha ti ha ka ni ka por ngin yo ban ruaya ro yo try da ka bangia so lang ha ka ni ka por ka jing ruai ka ba lai spa sopusan ka jing ruai ka ba lai spa sopusan hallelujah ya ro yo try hallelujah ya ro yo try pat hadin ka ni ka jing ruai ngan khot ya ikong vasti persi khar kongor ban yalam yangi hakaba pulie nagak tien ke jong blay bat banduai Hallelujah ya ro you try God keep neng ya ro you try halor baro ki angel ru ki ya ro baro pa john ya ro lang kasi ki glor bat upnai ya ro piki pleng ba trong tam pen ban bu rom ya utrai dong in ya ro you Jehovah tang ma u ha lor ba rom bu rom jong u ha kletam e bu rom jong u ha kletam e bu rom jong u ha kletam e halor pleng halor pertain baro ya ro you Jehovah unam tau tang ma urim ula pen skem ya ki nom ki ne da bor jong urim na pertai ya ro Jehovah kimra na du riao ba rom kadin ka yor uprakin o kirok ma be ba rom dong in ya ro you Jehovah tang ma u ha lor ba rom buram jong u ha kletam e buram jong u ha kletam e
Buram jang u hakitame alor pleng alor pertain Kidding sopat kidding kedar Kidom red long crow barom Kibapar kimrat bat jengri Kisem pleng baher barom Kisem pertay pat babaro Nelson sharper tay barom Kitem man sam laken naren Yakerteng jong u yarom Dongin yaro you Jehovah Tang ma u alor barom Buram jong u haklitam Buram jong u haklitam Buram jong u haklitam Alor plek alor pertain Para bangit biit hashabingin pendam hakajing duai ngan puli katu kat ni naga ketien ka jong blai ya ka philaban shem naga shithi upol chikinong Philippi kalenong ka balai ka khot ka khat ar hadu ka khat saw bat kumju naga shithi chikinong Hebrew kalenong ka shipho ka khot ka balai pu pra bat ka balai pu khandai ka ketien ka jong blai ka ongkum ni om bangala yo pediang lupa lani bala penjana lupa yanga Henry nga be sya prangken pa kumta ngan yo bat yakata nakabenta kabala bat yangaru da Christ Jesus ko para banget nga ngam nyo yalade ubala labat Henry yakani ka we nga le da ka baklet no yakita ki ki ba shadien bat da ka bakner no sya ki ki ba shakman nga be sya persya kadak banyo yakajing yathong ka ba ka jing khat shaning ka jong ublay how Christ Jesus Henry utaw ba hak janga unyay da ka jinget Henry la da unken ran da dien ka mensiam janga kam sngo bha sho ya u Henry ngim long na kita ki ba kin ran da dien ya ka ban jot no Henry na kita ki ba don ka jinget ya ka ban pen ya ka mensiam tu ble nyo ban kir khu yangi ring ba ka ni ka tien ka jong u nginya phai sho ka jing duai au ble ba iet ba bisnei ngi wana khmat ka jing do ri kat ka jong me ka ni ka por ka menta Banya roa bat benon burami ke keteng ke bakut ke jome namar ke jing isnei ke jome na bam jukut shabam jukut tribe ko rojanga ni wana ke ni ka por kum ki khon ke jome ko tribe et ringkat pat kini ke jing e ke bangi ya kendo bat bangi ya shem ko tribe et hasat la ka perthai hot kin rar ba hangim shem la yo shu ya ka bangin yo ke chat ka yeng ke jome ya ka bangin ya sengi ke kerteng ke ba embat ke ba don bor ke jome and right tribe et la wat shibon ke jing khanglat ki don ko tribe et ringi aingo eme ko tribe et namar ki eki mlong ha ke jing perkhat pa ke jing thmu ke jing ko try rei ki long ha ke jing alam ki ba start ke jome ba medang ai ke ni ka lat ko try ya ka bangi la banyo i lingba ki ni ki kor ko try be ya ka bangi nang la banyo snow ya ka tien ke ba em ke jome nginang la banyo snow ya ke jing dwai ke jing rai ko try ba kor janga long ke buram ke teng ke ba em bat ke ba don bor ke jome ba try ba kor janga ngi wan khmat ke jing do ri kat ke jome ke ka por ke ba menta kum ki khon ke jome ki ka ba mela siu do ringi ka snam ke ba kor ke jome ni phai shame ko tribe hapdeng ki jing do jing kermen ki ba bon ko tribe ki bangi shem hakini ki sngi ki ba menta tribe et kum ki bangi hoy ngi long tang ki brio ko tribe ko rojanga namangi tip klema meng num la ban e ru em ko tribe ko rojanga rengi aingo nama bangi donyem ye ka tien ki ba em ga chome ka ba long ka jing kermen ye ka jing em ka jongi tribe ko rojanga hapdeng ki ni ka jing pang khlam ko tribe ka bala sar ha ka perthai hi bar ko wai ko tribe ko rojanga ka perthai ka lingo ko tribe ka don shibon ki jing kili ringi aingo ku ba kum ki khon ki jome try ki don ka juba pa ka tien ke ba em ka jome pen khlan ka jinget ka jing ki khon ki jome ki ba don ko try bet kaleng sau dong try be pen khlan ka jinget ka jong ko try nginum kin ran dien ko try pa ko rojanga namar ka tien ka jome ka pen kin mau ko try mem shem snow pha ko try be ye kita ki ba phai di no ko try and rai try be kita ki ba ye le ko try ka mon ka ba khu jome me pen khlan ka jinget kan ra ba phangi wan khmat ka jing don ni khat ka jome ban khot kar pati ka kerteng ke jome ye ka bamen pen khlan ye ka jinget jong ka wei pa ka wei ka man sim ji ki para banget be e jongi kenom phai din me kenom sngo no men sim ko tribe and rai ring kat ba kini ke jingja
onang pen klan ka jinget ka jangki onang rai ka man sem ka jangki ko try kin wadi ka khmat ka jang me ko try be ha ki por pa ki sni ka jangki ko try be ni wana khmat ka jing ro kat ka jang me ka por ka bamenta ban khot ka pat yo man sem ba khot jang me bon loring kat ban ka jing shakri ka jang ka ni ka por ka bamenta ya lambet ma me ro man sem ba khot jang me ki jing rai ka jing duai ko try ba ko ro jang pat kham tam try be ni duai na ka ban tau shakri u jang me ubanya sami ka khubo na ka ktien ka em ka jang me try ka ktien ka jang me ka pen ken mau yangi ba ka jing pen kre ka long ka donut jang Kibriyo ko tribe, mereka jubab kalong ke jome, pen slep at pen kopiu shakri jome, mereka bor jome simbo ko jome, baki kubor baro ke bawahnya sam, hakani ka por ke bementa, kanyo caka ka donut ke jongi ko tribe, kanyo caka ko tribe, haki donut ki bateli ko tribe, ba onang pen klanya ke jing shakri ke jongi, onang ai bor ki ko tribe, hapadeng ke jing snow swai ke jing snow tlat men sim, hapadeng ko tribe ke jing pat ke jing pra, haki long yeng ki long sem ko tribe, hapadeng ke jing ki ba ko try hapadeng ke jing dom ko try ba koro jonga nrai try u shakri u jome men penan kam ka ni ka por ka menta bakan long ka jubab ha ka jing em ka jongki try Jesus sa shi sin ni wan ban tuai ban kar par me ba menda isin asia sha ko try ngi kum ki khon ka jome hapadeng ki jing phalo ko try jo ka duriang hapadeng ki eryong ki ba shurkhei jo ka jing em ko try ba koro jonga ngi khot kar par ka jing dori kat ka jome men bats khame ka jing et ka jongi bats khame la ka jong ka khnhon ka jome ko try ya ka nang long ki baklan bengenya chaprang ko try ha ka jing shakri ka jing yame ba try ngada tuai ya ka wei pa ko wei ka man sim ka ba pet ko try be ka ni ka por ling ba ka ni ka YouTube channel ko try kin yo e ka jing kirkhu ko try be kin yo e ka juba pa ka jing em ka jiki try ka jing kli bar obe ki don ka donut to juba pa me ha ka ni ka por ka ba menta ya ka ba ka nang pen khlan ka jing et ka jiki na ka wei ka por so ka por try ni IT ka por ka ba dang sa bar o ka jing shakri ka jiki ha ka tengah jong uci sungi tuai dekat jingat. Amen. To blay ungker ku, ia kajing puli nak ketien ke bem kajing u, bat kum joru, kajing kerpa ha kajing duai. Ngai bo blay lakur kulai ngi baro ha kani kapor. Te mentapat ini poi syakawai pat ke benta jong kajing syakri. Pat kata kalong ia kabengin yosngo, ia kajing ruai ke bekerpang. Na iwe ni ki kon samla. I graphite lingdo. Pat hadin kata, maai ka por yu syakri jong try, I Reverend W. Dayamai, bin ai ka kubor na kaktien ka jong blay. As you walk the path you chose, it leads you nowhere else to go. Your bridges burn, you think you've gone far. You feel the life that you've been living, it can never be forgiven. But there is someone who loves you just the way you are. There is someone who loves you just the way you are. There is someone who holds you deep within his arms. But the Father's love is waiting, so watch into his open eye. There is someone who loves you just the way you are. If you can only see yourself through the eyes of someone else, you know the love that's there right from the start. But your fears and doubt will melt from the darkness you fell. But there is someone who loves you just the way you are. There is someone who loves you just the way you are. There is someone who holds you deep within his arms. But the Father's love is waiting, so watch into his open eye. There is someone who loves you just the way you are.
never a shadow of turning at all, always so faithful and true, ready to catch me whenever you fall. He's coming after you. There is someone who loves you just the way you are. There is someone who holds you deeply in his arms. But a father's love is waiting, so watch into his open eye. There is someone who loves you just the way you are. There is someone who loves you just the way you are. Tak burung jumlah. Amin. Dari kapor nga pediang sobai pi baro ki parabangit be yen bar ki parlok ki bapet lembak ni ke YouTube channel ban sha score ya ka tin ka jong blai te shwai ka bangin yo sngoy ka tin jong blai tung ni pendam ha ka jing duai ko pa jingi bhapaneng ni IT ki ni kapor ka basa ka jing penyat umen sim jong me to kerku shakri barit jong me patu kerkuru ya baro ki basngam bar ki be yo sngow ya ki ni ka tin ka jong me mar ka kerteng ka jong jisu ni IT ki ke baro ru amen teknik ka por ka phang padeng ka bangala jiet ya ka bangan ya slok ban kran ni ka por ka long kani ka benta ka baong ban kieu ha ka jinglong mensim ban kieu ha ka jinglong mensim ban ngala penchong nong rem ya ka na ka shiti jong pol chikinong Filipi ka lenong ka balai ka khot ka baningkong hadu ka ba arphuwei ban kieu ha ka jinglong mensim kamut ban kieu ha ka jing yedai badu blai bat ha ka jing shakri ya u bat ngi yo i yakni ka benta balada dok kibriu ki jong blai ki don ka kerdan ka bala kieu ki yo mat iki iki bakrau nau blai inchu ainuk sai pi kum enok ubala yat badu blai tu inge kitab Genesis kumno ma u la yo mat ya ka jing rong no klap damat ya ka jing yap namar balai namar ulong ubala kieu ha ka jing long mensim bat kum jurung yu i yo Daniel ba kum no bo blai ula da kerpang yu hapo krem kising bat kum no ba u blai pun pau ki eki ba krau eki ba phla yu Daniel namar ulong ubreu ubala kieu ha ka jing long mensim ka jong u bat kani subject ka bangala jit ban kieu ha ka jing long mensim kalong namar balai namar bo blai ukmi lenti nangi bangin long ki bakiyo nomor la pun krek ki bakrau nangi yangi balarangi kiyo ke jong long mensim nginyo mat ki bakrau balamba kani ka shiti ke jong Paul chikinong Filipi kalenong ko balai ka khot bani kong ru art phuwei ngalabo ki lightly ki benta kumno ngin le ya ka bangin kiyo ha ke jong long mensim ke jongi kumno ngin le kanang bangin kiyo ha ke jong long mensim ke jongi bat ka benta ka baning kong kanang bangin kiyo ka jinglong mensim ka jongi ngidon kam bang ngide ban long ki brio ki bombs ngohon ha ka kerdan ka jinglong mensim ka bangin ngidon ngimdei ban ngohon ha ka kerdan ka jinglong mensim ka bangin ngidon ladangi pule ka ni ka shiti ka jong Paul sikinang Filipi ka lenong ka balai ka khot ka baning kong hadu kaningkong hadu ka balai ngiyu i hangne nganum puli namar kapor ngiyu i hangne bo Paul Ukran uongi ki parabanget po Filipi bakin kiar na kikso bakin kiar na kikso na kita kikso baki kitin ki ongkum ni kalenong ka khot ka baar to kiar na kita kikso to kiar no na kita kinong le basnio to kiar no na kata ka ba odshian kini kilong ki kintin ki bakor bat wangap watching tip kini ki kentin upol Ukran ya kita ki brio ki balong ki Judaizer lani kita ki brio ki badai ki Jew bat ki bala kalalong Kristen Henry ki mla bat ban i no kita ka jinglong Jew ka jongki namar ba ki khanyla dia ba ki long ki brio ki bala kerpang ki brio ki bala jiet ki jong ublai ki brio ki bai her pateng nak singkai jong Abraham
Bat kini ki brio onda kila long Kristan ro kila pediang yo Kris. Ki sohon na kata ka jingshai ka baki kidon. Bat kim tre ban pediang. Ya kata ka jingshai ka bat thamai ka pol yalam. Ka balong ka jingpen im da ka jinget lengbau Jesus Kris. Henry kini ki hon be ya kata ka jinglong jiu ka jongki. Ki baki ong balada kila long Kristan bakanaru ki don kam. Ya ka ban pendap ya kita ki jinglet niam baro kat kup ki jing dawa ka hukum ka jong Moses. Barkini ki brio kim trek ban pediang ya ka jing shai ka gospel. Reki hun ha ka jing sungutu ka jongki ya ka gospel ka jongki hi. Ki sohun ha ka kerdan ka jinglong mensim ka baki kidon. Barki ka mangakwa ban ong ka ni ka poru. Wada pedeng jongi. Teng-teng ngisuhun haka kerdan ka jinglong mensim ka bangi ngidon. Ngisuhun bangi lalong Kristan. Ngisuhun balakai ngi ki yang Kristan. Ngisuhun bangi la pendap iki niam ki rukom baro kat ku ka jingdawa ka balang. Bar ngisuhun haka ka kerdan ka bangi ngidon. Bat ngim kwa ya ka ban pediang ka jingsha ka bakam halor. Ade ban pediang ki bakam pala ya ka bau blai pen pau. Lemba ka ketien ka jongu. Barkani kalong ke ka bamensau naga menta jongi namar lang ilong isuho na ka kerdan ka jinglong mensim ka bangidon kamut banginom la ban kiyo ha ka jinglong mensim ka jongi ngi ipat hang ni suju abang ipuli ka ni ka benta na ka tin jogle na ka sitiu pol sinong Filipi ka dekhot ka basau ter hang tu ka yetupan ba kumno upol uang uyanu jori la dia barkini ki breu uang dafi fi sunguhun na kata ka jinglong ka jingshai ka bapila yo uang dei mangakin bat sunguhun kam tam ban yafi namar honi pun pa uang la dafi puli hagni ka khot ka basau hadu ka bahenyo uang kumni lang adon larang ayo daw ban syania wat ka do daw nu we pat ungmod ban syania ka do manga uba kam tam bala ot sharinga ka ba prasngi haga naga kinja Israel, naga jat Benjamin, o Hebrew naki Hebrew, syapangka hukum o Parisi, syapangka jingshirhem uba bebenya kabalang, syapangka hok kabana ka hukum uba klem jingrem. Hang ni upol uya di jori ladi, bad uang ni kini brio ki balong ki jiu balak Kristan, ki bapen kesan ladi daka jingle niam, jingle rukom, ki ong baka jinglet Kristan kampat biang. Lemda ki le ki pendap ya kini niam ki rukom baro. Baru pol uang lada fi sungu hon hang ta uang ngalong khamtab nomor kabli uang ngalong nak bala ot share nak jat Benjamin Israel laki Israel u Parisi haki hukum Parisi haki jing share ham be nya kabalang rangi ipat hang ni habangi puli kini kidkhot ngi ubo pol uang ba sunguhun satya wat lalong kumta uang hoi kadon kada ula banle sarong hakata ka jing la ka jong u ri uang kita ki baro kibo ulale haka do kilong ki jingdu na ka benda Kris haka dikat khot ka ba prau polo ong kumni ho chi shaken bangan nyow ki baro baki long ka jingdu na ka menta ka jing bhakor tam jong ka jingtip yu Kris jisu bau trai jonga na ka menta jong u ngala duno ki baro bat nganyo syndrome yaki kanang bangan yu Kris balangi pulih kini kita khot ngi ibo pol uang kita ki baro ki bola pendep akado kilong ki mentor uang nganyau syndrome yaki syndrome ka balong jabo ka ba mdon jing mentoy uang nganyau syndrome yaki ri uang uhun pun pa hang ni bo udon ka jing trang ya ka ba unang kiyo ki kerdan ki ba kam chadrong ha ka jing long mensim ka jong uang ha ka ni ka khot ka ba sipau uang bangan yo itu yo bat ya ka bor ka jing mi pat jong bat ya ka jing selok ka jing syak jong habala perseri menga ha ka jing yap jong lakum no kum noru ngan yokot cakata ka jing mi pat naki bayak bat hang ni yo kene ka khot upol uang ba umpat sngohon kata ka kerdan ka udon ula yo Kristen rei unang kwa susu ban kiyo ha ka jing long mensim ka jong uang hang ni bangan yo itu ya ka jing mi ya ka bor ka jing mi pat ka jong kamut bak kani ka bor ka jing mi pat kani ka ka bakra waktu ki por adu ki sngi ka momenta ya ka ba ublai un pen mi pat yano ki bayam bat ngi iba
upol ong ngon itu ita ka bor ka jing mi pat mut ka bor ka la pen mi pat yu jisu ka ban troi ha po jong u ya ka ba ula ban im ka jing im kristan ka jing im komba utra jisu kwa ya u ban ong chu le bangan mat ya ka jing ban yo ka jing selok ka jing sha ka jong u ka mot ba upol ong kwa ban ngam ban mat ru wa di ka jing sha ka jong jisu kris ha ka tien nong we ngi ka puli ka ong participate in his suffering. Kamu mau ban participate. Lani ban ya shimbanta wada ka jingsha ka jong Jisu. Baru ong kumni ru ka dekot ka bakat way la kumno ngan yokot cha ka jing mi pat na ki bayam. Habang ngapuli kini ki dekot kamu mau bau pol ukwa bau unang ngam shushu kam jelio ha ka jing yedai ka jong ubat blai ban kam kieu ha ka jing long mensim. Bar kini ka digaru ban long kajing terang kajing ikum bolong apostol Paul. Bagi nimdai ban long kubahun kumbalong kini kijiu kibalong Kristen ban hun nak kita kiniam kirukom bakila pendam. Rengi dia ban long kum apostol Paul ya ka ban don ka mensim batrang ya ka ban kieu haki kerdan ke kam cucerong haki jinglong mensim. Ban mat ban yu itu ika bor kajing mi pat jeng u. Bat ika jing selok kajing sya jeng u. Habalap lada kumno ngan yokot sya kajing mi pat na ki bayam. Upol udon kajing terang. Berkani ka bang akwa ruban penken mau yang ke dikapor. Bangi don kam ya ka bangin long ki breu ki batrang ban kieu sya prang. Ha kajing long mensim ke jungi. Ngim dei ban sunguhon ka jing syai ka bangi ngilayo sisin. Henrengi dei ban kwa ban kieu nomor ubeleu pun krek ege bakrau. Lada gi kieu kajing long ke ba kajam mensim. Kadon ke jingma ba ke jing mensau ladang isuhun haga ke jing syai ke bangila yo sisin ladang isngou bangila bit ngilabyang im dunasyu kata kadon ke jingma ya ke jing im mensim ke jungi abang apuli ka kitab jing penpa kalen nong ke balai ngai i hang tu ya ke bau jisu kuran punrem ya ka balang apol dudikaya namar ke dika balang ke sngo yaladi bakala bit kalabyang pindah pulih bahaka lenong ke balai. Penyi yang tu bau Jisu ukuran uang ya ke balang lu dikaya. Bau Jisu kuat ya ke bakan long ke bak kluit ke bak shit. Lani kan long ke bak daita. Rebat namar bakan ni ke balang pat kalong ke bak saat. Ke bak syusuhun ke jinglong kerdan ke jinglong mensim ke jangka. U Jisu uang ngan saprino ya pa na ke syentur ke jonga. Baladang ilong ki Kristen ki basyuhun bet haka kerdan jinglong mensim ke mangingidon. Haka jingsyai ke bangilayo sisin. Kadon ke jing mensa na ke bentajungi. Namar kata-kata ngi dai banyele ban kieu ha ke jinglong mensim. Ka kerdan ke jinglong mensim ke jungi. Ban kieu syapang kumbong Paul bangan yo itu ika bor ke jing mi pat ke jongo. Maka benta ka baar pat kadang bangin kieu ke jing syakri blai. Gimdai ya ka bangin pulut gimdai ban ka bangin ngimdai ya ka bangin pelet jingmut haki egi baladam henrengi de ban pelet jingmut ya ka bang menta bat ya ka ban sawan ngimdai ban perkat ne pelet jingmut egi baladam henrengi de ban pelet jingmut ya ka bang menta bat ya ka ban sawan larangi puli ka ne ka shiti ka jogo Paul kalenong ka balahi ka dekot ka bakat ar terang tung yui bau polu ong kumno om bangala yo pedang lupa lani bala pencanai lupa yanga herenga be syapranken bakum tangan yo bat ya kata ya ka bala bat ru do Kris Jisu ko para banget ngam nyaw yaladi ubala ban bat herei kene ka we ngale da ka bakletno yaki eki basyadin bat da ka bakenerno yaki eki basyakman nga be syapersyak kadak ban yo ka jingetong kabaga jingkot chaneng ka jong blay ha u Kris Jisu hang ni yui u apostol Paul u pelet jingmut ya mdei ka bladep rei ka menta bat ya ka bansawan baru ong ka bladep ka jong uang ko para banget wong kani ka we ngale nga kletno ya kita ki eki basyadin u Paul hang ni uang nga kletno ya ki eki basyadin namar ki eki basyadin ki jong Paul lani ki bamensua kilong ki eki bamdas ngotenat uplai kata haka shiti ka jong u Timothy kalenong ka baningkong
kad khot ka bakhat kat ar ter fin puli hang tu ya ka bau pol ong kani kalong ka ketien ka babet ban pediang daki ben riu baro bau jisu lawan ban penem yaki nong pop ya uba ngalong uba kongsan ya ka bangalong uba kongsan uong iladi bau long uba kongsan ne ha ketien nong way chief sinner namar ka balalet ka ju kam dalong ka basnutnat pada pipuli ki khot ki basakmat uong ngalak ren ben ngalak be ben ngalale ki ban pensniu ya ka balang upol lesi ukon mau ya ki por ki ba mensua ka ba upat long upat ikenu yo Jesus Christ ba upat long ubanget ba kumno ulale ula pensniu ula kren ben ba ula le ki ba syurkai ya ka ban persya ya ka balang ban persya ya ka jingelap ya ka gospel baladangi puli hakiki ki bentangi ibu pol dala di hiu plai kani uya tu ya ka ka balong ka pas ka jong u uang lale ka ta ka jing bam tip bar ka jing bam smutu la pipuli ki ka siti jong pol siti muti hi kala nong ka ba ningkong ka khot ka bakat arter ter uya tu kita but dai namar kata ka daw le siu apostol Paul hakadi ka bentabu to ka siti ki nang Filipiru ong kani wang ko para banget ber ngam nyawi le bala jana bala penjana la ni bala ban bat en re kani ka wei ngale ngaklet no yaki ki basyadin ngaklet no ki basyadin bar kani kadi ka wei ka benta ka bangakwa ya ka bangan penkan mawi ngi kani ka poru bala lagi kwa ban kieu ha ka jinglong mensim ka jongi ngi de ban ka don kam ban ngin klet no yaki ki bala dem bat ngi de ban pelit jimut no ka ban menta bat ya ka ban sawan bat ka namar beleng ongi kani ka benta namar bun ki breu ki jong blai kimla shu ban kenjo syakmat ban kieu ka jinglong mensim ka jong ki namar ki ken mau ki bala len ki barim wala ka bible ko ong ka kitab Isaya kalenong ka basau pulai ublai ong wat ken mau ki ba mensua lemni ki barim wat perkat rengi ki breu teng ken mau ki bala ki jongi bat kani kalong ka daw ka bangimla ban kieu ka jinglong mensim bon ki wan ban itu yang ikwa ban kiu andre ngiken mau ki jinglong ki jingi keblalej badai kata kadaw ka penlong ki babon bakimla ban kiu ha ki jinglong mensim reng ong ipi ki ka por ya ki ka bo blai ulama ya ki ka bo blai ulaklen piru klet no ikita baro ki breu ki jong blai ka bible kilong ki breu ki badon ki jing bakla ki badon ki sisian ka jing em ki klale ka bamdei bar ka bam penso bhayu blai larangi pet ka jing em ka jong David larangi pet ka jing em jong Petros chibon ngana ainu ksai pi kini sisian kilalong kumta henrei ngasnotanat padu kumba upol ong hangni upol ila dia smutu ba ila dia ulong kumta uang kumno kani ka wei ngale ngaklet no kamot ba usyem ka rai ban klet no bar kani ka bangakwa ban pen kan mau yu piru lemba kani ka jing kran ka jangah ni ka por kalong klet no iki ba syadin ka jong pi palet jingmut ka menta bat ya ka ban sawan bar ngi i hang ni bu pol ong shushu hakani ka khot uang kani ka wei ngale ngaklet no iki ba syadin bat ngakner no uang ngakner no iki ba syakman bat ngabe persya kadak ban yo ka jing yatong ka jing khot shaneng ka jong ublay Christ Jesus hang ni lada pipuli bhai ka deka konteks pi iu pol u pensriem ya ka jing ya Kristan ka jongi kum ka jing ya mare res ni ka jing ya pet ban ujus tenat ban pendurkam ya ka deka benta ban yanu jori ka jing long mensim bat ka jing ya mare res pikan ma wada ka shiti ka jong u ka baningkong sekinong kurin kalenong ka bakandai ka dekot ka bar pakandai hang tu u pensriem kumta badang ni rodangi puli ngi iba upen seriam kumta baru ong haba uni unong mare udan kamadan ban mare ikani karis ka wei ka ba umla ban le kata kalong umla ban mare syadin lada umare syadin lalong lupa barem lani ulah cak disqualify no badu umla ban long unong job lada umare syadin namar kata kei ka bang upol ong hang ni ringdur kalong ba ngiru kum ki banget ngidai ban kelet no iki bar syadin ba ngidai ban kener no ka menta bat iki ban sawan kani ka bang ko ban pen kan mau ngi kani ka por ko para bang di
kadang ma pin kio glad no ki besadian yake ka boleh ulah maaf ulah glad yake baru ki bawa lalet kalalet hari ka minta bat ka bansawan ka don ka jingkermen na ka bantajongi dong nya be seprang nya be persyak kata kadak ka mau pol uang ban yo ka jingetong hakani ka rangi pulih hakani ka kasih ka jingetong hari ka ketin nong we kalong ka price bangin yo ka price ka jingkot cadang jung belaya Kristus Yesu ban yo ka price kemut bangin de ban fokus ka jungi ka de ban long bangin mare ban yo ya kata ka price ya ka bau belay how Jesus Kristus ulah pen kre na ka ban ta jungi kata ka de ka benta ka ba bat ka benta ka balai kadang bangin kio ha ka jing shekri belay kadang bangin kio ka jing shekri belay kadang bangin kio ka jing long men sim ka jungi bangin la ban don ka jing dai ka bajan ban bangin la ban kio ka jing shekri belay kadang bangin kio ka jing long men sim ka benta ka balai ka long ngidai ya ka ban pelit jingmut ngimdai ban pelit jingmut iki ek bakani kendo hari ngidai ban pelit jingmut iki ek ki bakan jabeneng ngimdai ban pelit jingmut iki ek bakani kendo hari ngidai ban pelit jingmut iki ek ki bakan jabeneng balarangi pulih ka ne ka benta ka ne ka dekhot ka bakat henyo ter hangning yu ya ka ba upol ukuran ki brio ki ba mut brai lek ta ki brio ki ba perkat tangi ki ek ba kendo sengap ka dekhot ka ba khat prau ong kum ni namar sibon ki ya chapang ba ngaju ya tu ya pi ba mentaru nga ya tu da ka ba yam ken wang ba ki long ki nong shun ka deng pnau kris ki ba kut jong ki kalong ka jingjon ki ba blai jong ki kalong ka kpo bat ka burom jong ki kalong ka jingle ran bat ki yamut brai ki ki ba hak kendo hangning upol utho ikini ka benta uang atho ukuran uang ikini ki brio utho ri kada ka bayam ni kamda shai bhai yanu upol utho ikini hatu utho ikita ki jiu ki bala kersan ki ba penkesan baki de ya ki bat hikai ki weiru baki de ban le ikita ki jingle nyam kembali maki lande ukuran ikini nang hikai bakla nimda smutu bahang ni kamda shai re tangka di ka wei ngitip bau pol uang baki ni ki brio ki long ki nong shun jaka deng pna barki yamut brai tang ki ek bakando uang baka ulai jeki ulang ka kpo gaji ka burom jeki kalong gajing leran barki yamut brai ki ek bakando mut baki ni ki nong prio ki long ki ba shekri yo blai re ka thong ko jeki kamlong bakin kio ka jinglong mensin re ka thong ko jeki kalong tang ban yo ki ek jing dot kam jeki hagari ka khando ban yo ye ka spa mane ban yo ka burom ban yo ye ka bam kadi ban yo ka yeng ban yo ki kali kini kita kinong yalap nani kita ki brio ki ba shakri blai tang nam ta ki daw bar kini ki mut brai ki ka khando ki mut brai ki ka ba khando ya ka ba jisur lo ong ka gospel jung Matius hakalan nang ko ba hanyo ong kumno ong ba ki gentle ki awat ya ka ba ki nyabam ka ba nyakup ya ki wat ya kita ki jing non kam ki ka do anrai ong kumno jisu ya ki brio ki bakan jaman sim ong rei mapi to wat shwa yu blai badi ka hok ka jong te ki baro on sa ilang tamapi ka bamot bau jisu ong to wat ki bakan jabneng ki bau blai kwa na fi om blai bapin wat ki bakan di khando reng yu baki ki brio ya ka pol kuran hang ne ki long ki brio ki ya mut brai ya ki bakan do lalangi kwa ban kiu ka jinglong mensim ngimde ban mut brai tang ki bakando ladang imot tang ki jing.com hakadi ka do bangin yo ban pendap ilade ladang ila yo kita nginum don syuk ka jing terang ya ka ban kiu hakadi jinglong ka bakan jaman sim reng yu ipat hakani ka penta pol uang bayangi ki banget bangi don kam ban plet jingmut ki bakan jamaneng namar ma uru daladi upen kata sengap hakani ka khot ka basipo terteru ong namar kata ka jinglong traishnong ka jangi kalong habeneng mentarung ya ap kemilenti yo nong penem u Jesus Kristus u trai uban tau thamai ka met ka jinglong langli jangi ya ka ban pelong yangi sidur bat ka met ka burom jang u kat bakum kata ka jing pentrei da ka bola la ru wat ban pendem ya ki baro haladi hangni upol ong ba umut brai ki ba beneng ngangit ba upol udon ka jinglong ha u borobor bo kwa ya ka ban lajno nak ni pertai bat ban donno bat try barang yu iro ke shiti ke jung bu Quran pun kita ki kentin bu ong ban lajno nak ni met ban donno bat try
Kabamut ba wat lau dona ka kendo, reka jengmut jeng perkat ka jengu. Ka fokus ka jengu kalong ya kata. Ke ka bakan jabaneng. Ba un yo ban lej ka ka ri ka ba bleu la pen kre. Ba un yo ban ye syam yo Jesus Christ. Ba un yo ban mat ke ki ba krau. Ha ka jenglong ka bakan jaman sim ka jengu. Markani ke ka bangakwa bat ongru yangi. Kanang bagin kiyo ka jeng syakri blai ka jengi. Ngim dai ban pelit jemut tang ke ba kendo. Oi ngi don kami ki jeng don kam jengi hakala kesingi. Re ukpa jengi bah berang latip kita. Re ka jeng pelit jemut ka jengi ka dai ban long ya ka bangin kiyo ka jeng long mensim ka jengi. Ban le ban kiyo ha ka jeng long mensim ka jengi. Barangi di ban tip bangi long taki sok snong bat ki pilgrim ha ka dai ka pertai. Ngilong tang kinong ya lenti. Bat ngilong kinong syong snong ka beneng. Bar ka wei ka singi ni haban ai jing kenya kamat ublai. Bat ngak ong ipi kata ka por ka ba ublei pan jing kenya nga. Uga kwa bangan long ubri ublei syam nga banga plet jing mo iki egi jong u. Bat bun ong kata ka singi bishar ka bangan yang kamat jong u. Me usyakri ubanget bat ubah baha tu yo ikri ka hima ka jonga. Bat kani ka jing kentu ka jonga yang iru baro. Tong nyamut bra iki bakan jabaneng. Lada lapan mi lam ya pi badu Chris ong Paul ka city jugo sikinong kolosai kalenong ka balai. Udokat banikong. O lada lapan mi lam ya pi badu Chris. To wat yaki eki basyuneng. Kini ki lightly ki benta kani ka por. Ka banga kwa o ka banbu. Kum khrang bangin kiyo. Kum nongin le khrang bangin kiyo. Ha ka jinglong mensim ka jongi. Baraka ba penkut no ikani ka jingkran ka jonga. Makwa ban kli ya pi kani ka por. Kumno ke jinglong mensim ke jong pi. Hapadeng kum ke di kapor, bakadon ke di pandemic. Bat bakadon ke di lockdown. Kebagi myo ban pelong ke jing syakri, haki yang mani, ngim yo sngau ke tien ke jong blai, ngim yo ban ya senglang bat ki para bengen. Kumno ke jinglong mensim ke jongi. Hado ke kiyo, ande ke her arsun. Bar ke eka bangakwa ban ong lembah kani ka benta ka bangai syema ke di kapor kolong. Kumbau pol uang bau be persyak kadak ngiru ngi ban be persyak kadak ngi ban syem ngi ka por walang imlah ban kenduh ki yang mani ngi ban syem ngi ka por ban le kenang bagila ban kieu ha ka jinglong mensim ke jongi namar blai uang upun krek ki bakrau ada ngi kieu ha ka jinglong mensim ke jongi bar ke ka bangong ya pi kalong ka bala yang ngi bagin kieu ke jinglong mensim namar langi puli ka city ka banikong juk Petros kalenong ka banikong bagat khot ka balai la yetu ang tu ong kumlo Petros ong la ai ki baro ke baye dei bat ka jing im bat ka jing riu blai la ai ki baro ka mawat bo blai ula ai ingi ki jing don kam kadang ka bangila ban kieu ha ka jing long mensim ka jongi pat lembah ka ni ka subject ka bang pen ka mai pi to nginang kieu ha ka jing long mensim ka jongi ha ka jing yadai jing bat blai pada ka jing syakri jongi ya u to blai kurku nakam ta buram jing u amen. Yang yo blai ha ka di kapor. Namantai ki tin ki khobor ya ka ba syakri jong trai la ai padeng jongi ha ka di kapor ka bamanta. Ki long ki tin ki basai. Pat ngai kalau ka jing kersan bor ya ka jing im ka jaman sim jongi wei pi wei. Panginang kiu artet ha ka jing le jong ka jing im jongi ha ka ba blai unai alam nang pachai bor yangi. Ublai nang kerku ya piru pastor ha ka jing syakri ka jing kit ya ka kam ka jong ublai. Hai ki por ki sngi ki banang wan ublai nang kerku nam ta jong pi ti ha ka ni ka por ha bangil yo sngo ya ka khobon ka tin ka jong ublai ka ba khot ingi ka ni ka por banginang kiu ha ka jing im ka jaman sim ha bangin syakri ublai aku ban khot lang ha ka ni ka por pi don ha ki ying ki sam tung ini pai sho ublai ngin duai bo ublai un pen sai bor ingi ki jing le jo ka jing im ki don pangin duai ka bau blai unang percaya bor ka jing im ka nyaman sim ka jongi ka badadon ka jing ktaru ka jing im ka jado jongi ru ya ba kumno ngin im bat bangin ya ha ka lenti ka bede bat kamon ka jong blai tu ini duai lang ha ka jing dor kat jomi blai wan ka ka por ringkat ba ki khon ki jong me ki badon ha ki ying ki sam ki bi osngol ba ka ni ka khobor leng bau syakri jong me ngada duai bau mun sim ko jomi undai alam unu percaya bor ingi wei pi wei Unda pen mau yangi man ke sin jam ke jing im jungi. Hoi ke jing le jong ke jing im bon sin ngi kum klet. Bon sin ngi mla ban bat ya ke ka ba me kwa ngi bengin le.
Ringi songo bengi oban syakri me ublay ubam kela. Ublay bayai ne eki kular. Pat trying ada duai. Kakti blay jome kena kerku kena kasyan boringi. Kena mengi nolong klan. Haka jing im jingi mensim mat ban le kamon bakot jome. Pat kam tam mengi nang kio artet. Haka jing le jong kajing im. Kabede pat kamon ka bakot jome. Hoi ngi im sisai kini kising ki bae. Ringkat bat kajing le jong niu kunyang jingpang. U COVID-19. Trying ada duai. Kakti blay jome kena kerku kena kasyan bor. Kan ai ka jing ko jing kya jing klan. Haka jing im jingi mensim mat. Bengilap nyai seprang ke jing slur. Bengin don ke mensim jo ke jing yaisya. Bat bengin syane askam me haki por baro jo ke jing im ke jungi. Haka kerteng ke jung Yesus Kristus ngatoi kini baro. Amen. Mentang ini poino sekebenta ke bakut jo ke jing syakri lang ke jungi. Ngiyo banyak sok lang da ke bengir ruai ke jing ruai ke ba sanspa arhupra. Ke jing ruai ke ba sanspa arhupra. Ban kiu artet. Ban kiu artet. Perhatian kini kecing ruai, ngan kot biang hi nongkren, bin pelai ingi dah kecing kerku penwai. Ban kiu arten, nganang yalem, syaki kertan, kam drong ngabem, ngadu wajur, nganang marem, try raya ngai kam hap drong em, try raya ngam, banyan yo yeng, na ka jingen, hajai kap neng, kam shaleng him, men sim kapem, try raya ngai kam sham, neng em, ngam kwa shisham, banyan shusam, ajing artam, tim jing bam lam, laki way ban, lakim yalem, ngadu way gan boy sham, drog em, try raya ngam, banyan yo yeng, na ka jing yeng, hajai kap neng, kam shaleng him, men sim kapem, try raya ngai kam sham, neng em, nga kwa ngan em, halor pertei, ngan em hapom, jing ai a blame, na mar ngas ngong, ki bat yang em, jing rai riu kut kam sham, neng em, try raya ngam, banyan yo yeng, da ka jing yeng, hajai kap neng, kam shaleng him, men sim kapem, try raya ngai kam sham, neng em, sha drong tam em, nga kwa ban yeng, nang tangan im, jing per nai pleng, nang nirungan, duai jur em, try raya ngai kam sham, drong em, try raya ngam, banyan yo yeng, na ka jing yeng, hajai kap neng, kam shaleng him, men sim kapem, try raya ngai kam sham, neng em. Tungin wai no. Hakaba wai no, jogene ke jing syakri lang ke jungi. Tudo ai ke jing ai ke jing Jesus Christ po try. Ke jing e ke jing blai kupa. Ke jing selok ke jing men sim bakon. Tudo ai ke ni ki lai how we blai.
Kita long lem long ringkat bat ngilang baro. Ringkat baro ki bapet bagi masya skor. Leng ba ke YouTube ya ke jingis lok na ketien ke jong u. Uneu blame do yo ban kerku yaki. Ringkat ru yaki record ban keleng ke pertai. Nadu benta pasal ki bam jukut ru. Amen.